Ka seng ki nongrep ba la tip kum ka Hill Farmers Union mynta ka sngi ka la kyntu ïa u Myntri ka tnat Legal Metrology, u Bah Renikton Tongkhar, ban pynsangeh noh ïa ka jingkhate be-aiñ ïa ki mar rep haduh 10 na ka 100 ïa ki mar rep ba wan die ki nongrep da ki nongkhaïi. Ki nongïalam ka HFU ki la ong ba kane ka jingkhate ki mar rep ka jur bha ha ki ïew jong ka ri Khasi bad Jaiñtia. Ka jingwan ïakynduh jong ngi ïa u Myntri jong ka Legal Metrology, namar ka dei ka department kaba peit ïa ka thew ka woh. Te ha kaba peit ïa ka thew ka woh, kan peit kein lada u don u khia katno uta, katno ki siew pisa. Te mynta phi, wat kane ka signboard ruh ka la don hangtei ha Ïewduh ba la pynïeng da ka Department of Legal and Metrology, ka tnat ka thew ka woh, kaba kren shai ïa kane ba ym dei ban ot be-aiñ kumta kein. Hynrei shu buh mynta ngi ruh ngi mynjur ban ong lada ka shang ka jong ngi khia 3 kilo, ot 3 kilo, ngim ong re ba ngin ïa thew lang ïa ka kriah, sa kheiñ pisa ïa ka kriah, em. Hynrei mynta kum ka nuksa, phi, lada u sohsaw mynta u don 60 kilo, te kin ot noh 10 kilo. Te shu buh ka kriah jong ngi ka don 2 lane 3 kilo, ka mut 7 kilo ngi la duh. Te kam dei kein ban long mynta, hynrei lada phi ot beit tang lai ruh kam lei lei kata. Ngi mynjur ïa kata. Lehse ïa ka byrni jong ngi ruh lada ka khia noh 2 kilo, ot noh ïa kata ruh ym lei lei. Ïa kata ngim ong ei ei. Te hynrei mynta ban shu ot naphang beit 10 kilo na ka 100 lane 10 kilo na ka 70 na ka 80, kata ka wanrah ka jingduhnong. Te kumba nga la kren shai, na ka liang jong ka department jong kane ka thew ka woh, na ka liang jong minister u la dep ïakren bad ki officer, u ong ba kin peit ha kano ka rukom, lada ka don ne em kata ka kyndon kaba khlaiñ ïa kaba yn lah ban pynshitom ïa kita kiba ot kilo be-aiñ. Te ngi ngeit skhem ba hadien ba ki la study kin sa wanrah ïa kano kano ka notification lane ka jingpynbna kaba shai halor kane ka bynta. Ka long tang hangne, ngi kiba don ha kam shajan border shatei, haba ngi die sha Assam kano kano por ba ka don ka ïew, ngin ym shah ot. Katno ka jingmih haba thew ki siew kumta. Kam don kano kano ka jingot. Hynrei haba ngi die pat hangne hapoh jaka la jong ngi shah ot. Te kaei kaba ngi i shuh shuh, kaba pynsngewsih ïa ngi ki nongrep ka long ba ujuh u mar uba ngi rep ma ngi ki Khasi ngi shah ot, uba wan pat na bar kam don ka jingot. Nuksa. Namar ka bor hangne ha ïew i ka shong ha u nongkhaïi. Ngi wanrah ïa u mar, ngi la kit mynta, ngi la wanrah naduh na shnong. Te da la poi hangne da um shah ngi ban ot kilo, bunsien ki nongrep ki la ïoh ot ba ngim shah ban ot kilo. Hynrei um don ba thied ïa uto u mar. Shaei ngin kit ïa uto u mar? Shaei ngin kit? Ngi hap die. Namar ba balei ki nongthied kim treh. Te ngin shu die khutia hato baroh shi sngi ruh ki nongïew kim shah ban shong hato. Namar ki nongïew ki la bat lypa ïa uto ka ïew. Kim shah ban buh ïa uto ki mar palat katta baje lane palat katta por. Te ka mut lada u nongrep um don jaka shuh ba plie u hap die, u hap shah ban ot kilo, kata kein ka jingeh kaba ngi mad.